Sa sisian pat ni aingu yo blay lingba jong ganika step kaumenta mau blay ulake lada lari la sumaringi hakamit ibaro kawai mangila ban yo pat ya ganika step kajing dalkat kajong mo ngai ku blay pi baro ki para bangit ki bi bat ki para men siam bakodor haka kerteng jong try unong penimbi ya jong Jesus Christ sa sisian pat ngakot ipi Pin ai ka por jong pi shipor ye ka ban ye shash kor ye ka tien ka khui ka ba im ka ba shisha ka jong blay ka benta ne ka tien ka jong blay ka bang ni puson lang nang ba jong ni ka step ko menta ka long ye ka bang la pun shong nong rem ne ka gospel kat kum yonis ka lenong ka ba pra ka de khot ka ba lai phuai ba lai phu a ka lenong ba pra ka de khot ka ba lai phuai lai phu a ka ong kum ni namar ka tau jisu la ong kita ki jiu ki ba lai ngai ha lada piai sa haka ktien jonga pilong ki senran jonga da shisha bat pinyo itu ya kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelait no ya pi ka phang pedeng ka bangala bu kalong to yai sa haka ktien jonga to yai sa haka ktien jonga para bangit ki bait ki jonga ka ktien ka jong blai kalong ka badon kam hadu kata haka jing im kristan jonga bat jongi Kanong rim jong ka jinglong jing im kristan jonga bat jongi kalong ka ktien ka jong blay haka bangi don ya ka jingai how try bu unong penimbi ya jonga unong penimbi ya jongi u Jesus Christ Reverend Dr. Charles Spurgeon u ong kumni u ong habala kli yanga pastor ka ka ba kam don kam ka jing duai ne ka ba puli ya ka ktien jong blay u pastor u bu Daka cingkeli badu ong kumni uang ngakeli kelah yaki daka ba ong ka ka ba kam don kam ka baring mensiam ne ka ba penhiar mensiam para banget ki ba ki jong angin puson bat habang ngapuson ya ka jing ong ka jong new pastor kapen perkat ya ka jing im jong ha ba jing im jong ba manga ba mangi ki brio ke ba blay ula tau ngilong ki jing tau ba im ki bangi hap ban ring bat penhiar mensiam judon ubrio ban ring mensiam sa bat ubom penhiar bat judon ubo penhiar sa bat ubom juring tikum taru ha ka bedai bat ka ktien ka jong blay ka don kam yang bat yang bangin puli ya ka ktien ka jong blay bat ru ban duai kumba ngiring bat penhiar mensiam ha ka jing im jongi ka malakasi ki jiu ki balangai hau jisu Lada ki yaisa haka ktien jong u ong jisu kin long ki senran jong u da shisha kin long ki senran jong u da shisha kum joru kan long ne ka benta jong ha bat jongi lada manga bat mangi ngi yaisa haka ni ka ktien ka jong blay ngi ai jaka ya ka ktien ka jong blay ngi pule ya ka ktien ka jong blay ya ka jingim jongi ka malagasni ngin long ki senran ki jong utrai da shisha Habangi kok ngu ya ka ktien ka jong u ngin san ha ka jingtip bakan jaman sim bat kat bang inang san ha ka jingtip bakan jaman sim ngin san ha ka jing light luit ni ka jing pelait nakapop kumno on pelait luit ye ki mrau jong ka pop ni bu ye ka jing keli bat ka jubab ka basai ka long tang leng bau kun ubang Jesus Christ kumno le ya kata leng ba ka bor ka ktien jong u lamba ka bor ka ktien jong u ka dikhat ka balai pu aru ong bat pinyo itu ya kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelai no ya pi para bangai ki ba ki jonga ka ktien ka jong blai ka long ka jing shisha u Jesus Christ hu ong yanis khat nyau ka lenong khat nyau ka dikhat wong to pen kentang ya ki da ka jing shisha ka ktien jong me ka long ka jing shisha habang ikan mau habau duai na ka benta lagi jong ki senran bat ki bangai hau wong to pen kentang ya ki da ka jing shisha ka ktien jong me ka long ka jing shisha para bangai ki ba ki jonga na margata tungin yai sa bat yai ne ka ktien ka jong blai ka balong ka jing shisha ban pelai luit yang ina ka pop ka jing shisha ban pelai luit yang ina ka pop kan mau ya ka wei ka jing ong ka jing tho jong pastor DL Moody ong kumni ka Bible kan penjengai yang ina ka pop lane ka pop
kan penjengai yang i naka Bible. Ka Bible kan penjengai yang i naka pop. Lani ka pop kan penjengai yang i naka Bible. Para banget ki bait ki jong. Ka ai ka bangi snow to lang bagini ki tien ki jong pastor DL Mudi kalong. Balada mi kum ki Kristan ni i ya ka ban puli ya ka tien ka jong play. Ka ba ai yang i ya ka jing kai bat ya ka nongrim ka was kem. Jong ka jinglong jing im Kristan jong i. Habaka ai ka jing kai. Nginla kumno ban ya, nginla kumno ban im, nginang kumno ban keren. Nang baga ketien ka terlihat ke jangi. Kan pensingai yang ina markata na kapop. Hendrai. Lada mangabat mangipat. Ngimbang ya ka ban shim ya ka ketien ka jong blay bat ban puli ya ka bat ban puson ru ya ka. Kin mau. Baga pop kan nang pensingai syu-syu yang naga Bible. Madu syaitan un kemen haduk kata-kata haba un yoi yang abat yang i. Bangim kata dia ka ketin ka jong ublay. Bat bangim puli ya ka. Un kemen. Hanay ublay ti un snowsi. Ko ki para bangit ki bai ki jangan. Ladangi kum ki Kristan. Ngembang. Ban puli. Ya ka ketin ka jong ublay. Namar kata ka dan kami. Banyai puli bat pusan. Ya ka ketin ka jong. Ka jingkot yang yang i kalong. Tungin ai jaka ya ka ketin ka jong blay hagi donut bat ki mensiam jong. Bato ai bakan yai sa. Hapo jonga, hapo jongi. Ai bakan i ka donut jonga jongi. Kanong long kum ka ruot lenti. Kanong long namar kata kum ka jaka mau. Kanong long kum kata kabalong ka ding sya. Andai ai baga donut ka mensiam jonga bat jongi. Kanong ka daumet. Haka baka ketin ka jong blay ka ha bagi dok nut mesim jungi kan sayu so ubalai po sya and rew po sya bat chispa sya para bangit ki jonga jisu ong shisha nga ong happy lada uno ru un sumar ya ka ketin jonga unom yo i ya ka jingyap lanuru lada uno ru un sumar ya ka ketin jonga unom yo i ya ka jingyap lanuru yo anes kala nang bapra ka dekot ka san puwe. Abo keren cipang gani ke jingyap ka bumot. Ka jingyap ka bubong juga. Lada mangabat mangi na markatangi sumari ka ketin ka jong blay. Nginom yo iya ka jingyap. Hendreng yo ya ka jingyam bom juga la marutray. Bato ay baga jingduay jong abat jong ikan long. Kung baduay unong ruay sam. Hakasam ka ba arpusan ka dikot ka basan uong. To yalam yang haka jing shisha jong me. To yalam yang haka jing shisha jong me. Batu hikai yang namar melong ublay kajing pen im jonga hame ngaap kermen baro shisngi para bangai kibai ki jonga ai ba kajing duai ke jong irukan long ha ublay jong iban ong ban kerpat yu to yalam yang atrai ha kajing shisha ka jong mi ablay batu hikai yang namar melong ublay kajing pen im jonga hame ngaap kermen baro shisngi ublay unkurku. Nakan ni kaketian ka jungu. Kabangilayo banya usan bat syashkor. Nginya duay. Kukapajungi ubahab nengi aingu imi ablay. Bame ay hangi ya kani kaketian ka jungi. Bat mekot yang bat yangi. Bangin iyet ban puli ya ka ban puson ya ka. Ban ay jaka ya ka hakadonut ka mensiam jungi. Batru bangin yai sa haka ketin ka jome ko Jisu. Kat bajing im jongi. Kadang sa haka nikasla. Jong kanika kendaw. Ablay ay bohor yangi. Kung bangiring bangi penhiar mansiya magajing im jongi managas ngi. Mga mangiru at ray haka jing im baganja mansiya. Nginla ban puli ka ketin ka jome. Batru banduay. Manlagas ngi. Manlaga bohor. Sengawi ke jing duai ke jongi haka kerteng jong distress ni apa anda ke jinget ke sekian. Amen.